ki saw tylli. Kiei kiei baroh ki long kiba bha suda kiba U Blei u leh. Bad hadien kata ka wan sa ka MP election. Bad kum ka party ngi ïa shim ïa ka rai, ka rai rangbah. Kaba lah ban ong don bun kiba don ka jingartatien kumno tang saw ngut ki MLA na ki 36 tylli ban nud ban ïakhun ïa ka election. Hynrei kum ki nongïalam jong ka party, da ka mynsiem rangbah, da ka mynsiem kaba shlur ryngkat bad ka jingshaniah ha uta U Blei uba ngi buh ïa ka jingshaniah bad uba long ka jingkyrmen, ym tang ïa ka party hynrei ka ri ka jaitbynriew, ngi ïa mih shakhmat kumto. Ngi leit sha paidbah ban pan ïa ka jingkyrshan. Bad dei na kane kajuh hi ka rynsan ka kynmaw ba ngi ïeng ïa ka ban kyrpad ïa ka jingkyrshan ka jong phi ki paidbah. Bad shisha ngim lah namar kata ka daw khlem da ai khublei ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba la ai ïa ka jingkyrshan ïa ngi ban ai ka jingjop ïa ka Voice of the People Party ha kane ka MP election kaba dang shu dep. Naduh ka dohnud ka jong nga, ngi wan ha kane ka por ban ong khublei shibun ïa phi ki nongkyrshan ïa ka Voice of the People Party kiba la kyrshan ïa ngi met bad mynsiem. Shisha ka rupa ka ksiar ngim shym lah ïa ka ban ai ïa phi. Hynrei kaei kaba ngi ju kular ka long ïa ka ban shakri hok ïa phi ki paidbah, ban leh hok bad ban trei hok, bad ba ngin ym shet kylla ïa phi ki paidbah, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Bad kumta paidbah ba ïeit, ngi ïeng ha kane ka por sa shisien ban ong khublei shibun. Ki jingpynlong ki jong U Blei. Kata ka dei ka jingsngewthuh jong ngi kum ka Voice of the People Party. Bad ïa kane ka khubor ngi da thrang bad ngi da angnud ba kane ka khubor kan ym dei ka khubor tang na ka bynta ka jylla Meghalaya. Hynrei ka long ka khubor kaba ka pyrthei hi baroh kawei ka dei ban sngewthuh. Namar lada jot ka mariang sawdong sawkun, lada jot ka dei ki khlaw kiba thap, lada ngi i ba ka pyrthei ka don hapdeng ki jingkynrum kynram, ngim lah ban kynnoh ïano ïano. Ngi hap ban ïit shuwa ïa lade. Kumta, kum ka Voice of the People Party, nga sngew ban ong ba U Blei u sei ïa ngi ha ka por bad ka ïa kaba biang tam ban pynbna ïa kane ka khubor, ban pynkynmaw ïa ka jingkyntang jong ka synshar khadar. Bad haba ngi sngewthuh ïa kata, dei hangta ba ngi ka don ka jingkyrmen kan wan na ka bynta ka lashai ka lashisngi. Bad ngan ong ïa phi ha ka por kumto ba nga don hangtei hapoh Parliament, nga da sngew sarong ba nga don, hooid, nga long marwei hangto, hynrei ngam shym long marwei. Nga tip ba uta U Blei uba nga shakri, uba nga shaniah, u don ha syndah bad ryngkat bad phi ki paidbah kiba kyrshan. Ka ai mynsiem ïa nga shikatdei eh bad ban ïeng hangto hapdeng mo kiba bun ban kren ïa ki nongrim jong ka party. Bad kaba nga sngew sarong ka long ba ki hadien ka jingkren don shibun bah kiba wan ïa ka ban ai khublei, kiba phah ïa ki message, ym dei tang sha nga hynrei sha ki nongïalam jong ka party. Bad kata ka mynsiem, nga lah ban ong, kiba ïeit ïa la ka jong ka jait ka kynja. Ngi la shim ïa ka rai ha u snem, naduh u snem 2020 kumto. Ngi la shong, ngi la mih jingmut aïu ba ngi don ban, ei kaba ngi dei ban leh na ka bynta kane ka jinglong jingman ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Bad kumta dei ha u 19 tarik jong u bnai ba 11, ka dei ka kam kaba U Blei u la buh beit buh lynti. Bad ïa kata u la pynkup ha ngi kita ki jingthaw. Ba ïing ha sem ka jong phi, ki marjan marpa ki jong phi, ki shnong ki thaw ki jong phi. Ba ngi ngeit skhem ba nangne shakhmat, lada ka wan ka MDC election, ngin ïohi ïa ka VPP ba ka bat ïa u lakam synshar. Wan ka MLA election, ngin ïohi ba ka VPP ka bat ïa u lakam synshar. Phi kwah ne em paidbah? Bad ngi ruh dei kata kaba ngi kwah. Ngim kwah shuh ba ngin ïohi ïa ka synshar khadar kaba shu wan tang ban shu pynbiej bad ban shu pynthame. Ngi kwah ba ngin ïohi kata ka synshar khadar kaba katkum ka nongrim Blei ha kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, ha ki district council, wat haduh ki shnong ki thaw ki jong ngi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa ngi lang baroh.